Gejingi lekai final kata kabadai haka katsantarik ubanai Julai arja Arab Sau hapreng ka Spain bat ka England kiri bakhlainbor jong ka Europe kalapoi no shikabakut ha kaba ka Spain kalala ban plimno ya ka England da ar la UAE goal kani ka jingjob jong ka Spain ya ka England kadai namar ka jingi lekai bha jong ki player jong ka Spain ha ka jingalam jong u captain uta u Alvaro Morata daga jingjob ya gari England ka Spain menta kalabat adu sausin ya kanamla adu kata ka badai jong ka European Cup but mdon shu bala ban beat nani bala ban yo kat kati kalat namar kiwi kiri kitang yo tang shisin arsian bat hadu laisin handai kari Spain menta kalayo bat hadu sausin daga jingjob ya kari England kata da ar la UAE gol ha ka khatsan trik benai Julai arajar Arab Sau kajingi kun apeng kita ki atli kiri kata ka Spain bat ke England kadai ka jingi le kai kepada ihun bat itnat bat kumjuru kepada ya biang bor bha Tegumta ha kadai ka jingi le kai final kanam tam kalalit urang le kai ba konsai jong ka Spain uta urang yak le kai ubadang biang bha karta Nico Williams ubalala ban le kai bha ha kadai kamit final hapedeng ka Spain bat ka England kumban shupun kun mau une orang yang lek kai ka khmat rane u scorer jong ka Spain u Nico William u layo ban tap ya ka gol ka jong u ha ka minute ka ba sau punyo hadin ka jing lek kai second half tang ar minute lala ban tap ya ka gol ka jong u bat pantam ru ya ka jing lek kai da iwe lanot gol ya ka England Henry kirang lek kai jong kari England ru ya kun hi khai banyo pan phai ya kate ka shigol ka bala pantam da kari Spain je hapdeng kate ka jing kun lengba ka jingmi bujili jong way ni ki player padeng jong kari England uta u number Arab Sau pat ka kerteng jong uru kade u kol pama da ka jing le kai bha ka jong u lala ban pan phai ya kate ka shigol ha ka minute ka ba nyo phulai shu klem kan randin habro artli kiri kejing lek kai kala nang ya khai bat kanang ya biang bor handrei shwa ban kut kejing lek kai kata sa sau minute ban kut no kejing lek kai kata haka minute ka ba prapundru way na ki substitute player jong kari England u Ayer Zabal ula la ban pantam ya ka gol ka jongki da ar la UAE gol te haka ni ka por kari Spain kalanang yo bor da ka jingtam ka jongka but juru kari England kalanang ya kun hitriang banyo pan phai handrei kamla satia kat hadu ban dawai no kanjing le kai Jeda kani ke shigol kari Spain kalala ban pelim no ya ke England ha kate ka European Cup final jong usnam arjar Arab Sau tigamta kari England kala sharem arsin kinti nadu usnam arjar Arab Pau but arjar Arab Sau kata Hakari Italy hausniam arja arpo bat menta hakari Spain dagaba kasyak pelim no hakajing yale kai da ar la UAE gol Henry omtang kini ki player football jong kani ka Spain ki ba yora ya ka final house ne arja arab sau Henry sau ne pade way player ubadi nagaju hi kari uta u Carlos Alcaraz ula yora ya ka championship hapo Wimbledon But kani ka championship kejong uni u Alcaraz kalawan hadin ba ulala ban yele kai bha but ulala ru ban pelim ya u rang yele kai uba banadam jong ka porthei ubalabat adu khanar sin ka championship but prasin haka Wimbledon uta u Novak Djokovic daga ba pelim yo ni rang yele kai bananam ka porthei badai na ka Serbia u Alcaraz ulawa yo banra ya ka trophy kabadi ka championship jong ka Wimbledon arjar Arab Sau but hagani ga jingala kai u Alcaraz ulala ban pelim ya u Novak da ka score guard kata kabadi Henry la ar ha ka first round Henry la ar second round new sau but new Henry ha ka last and final round je dagani ga score u Alcaraz ulala ban pelim no ya u champions jong kaporte but dealing bagani ke job ba u Alcaraz u la job arsin kanti ya
u navak kata hausnam arjar arpulai bat menta u arjar arpusau. Tidak gini ki champions dari Spain menta lomba kai jingele kai group kata ka football but kumjuru lomba ka jingele kai individual jong u Carlos Alcaraz kata lomba ka tennis game dari Spain menta gladi ke champions of the Europe ha ba kalala banile kai ba kata ha ba ya dei bat ka group games but kumjuru bat ka individual games te ngakarmen ba phi seutenan ya gani ga video ngakarpat balada phi dangthmai ha ga video ga jonga please share like and subscribe ya ka channel nagabanta ki new updates lane ki video ki batmai khublei shibun